For a normal conception, we all know that we need a normal semen count of 15 to 20 million. But is pregnancy possible with a sperm count of less than 2 million? Yes, it is possible with a wonderful technique of ICSI, intracytoplasmic sperm injection. We can select morphologically normal sperms and inject into the eggs of the female partner with a very good success rate. Haba kren halor ki kynrum kynram ha ka skul Bah NEHU, u President ka KSU, u Bah Lambok Starwell Marngar, u la ong ba ka jingwan hiar ha NEHU ka long ban ïakynduh ïa ki samla pule ka skul bah bad ban ai ka jingkyrshan kaba pura ïa ki samla pule. Haba kren ki lad pathai khubor halor ka jingwan rung ki pulit ha ka 28 tarik u Ïaïong 2025, u Bah Lambok Starwell Marngar u la ong ba kane ka dei ka shlem pule bad kam dei ka ktem ki lehnoh ba hap ban phah ïa ki 150 tam ki bor pulit. U la ong ruh ba ka jylla ka don tang kawei ka skul bah kaba kdup ïa baroh ki samla pule na ka thaiñ shatei lam mihngi, kaba la pynmih shibun ki riewdon nam, wat ïa ki snem kiba la leit ruh ha ka por ba ki dang pule ha kane ka skul bah ruh kam ju don kum kane ka jingjia kumba ka long mynta. Bad ka dei ka sien kaba nyngkong ba kin phah da ki bor pahara na ka liang ka sorkar jylla bad ka sorkar pdeng, bad ki la ong ba kane ka dei kaei kaba ym lah ban pdiang. U Bah Lambok Starwell Marngar u la ong ba halor ka kynrum kynram ha kane ka skul bah, ki bor ba halor ki hap ban shim ka jingkitkhlieh bad dei ban pynbeit ha ka jaka pule, ym ban ai ding ne ban pyntieng ïa ki samla pule. Bad ka kam ïing hi ha ka skul bah dei ki nonghikai bad ki samla pule ba kin ïa pynbeit hapoh, ym ban pynjrong bad ban pynheh ïa u shabar. Da kaba kdew ruh ba ka jingleh u Dr. Alok Singh ka lah ban wanrah pat ïa ka jingïapher jaitbynriew. Ba lada kum u nonghikai u sngewthuh ba um sngew long ne u don jingthut ïa ki samla pule, kan bha ba un ïa wad kam noh shawei. Namar ka seng kam kwah ba kane ka skul bah kan don hapdeng ki kynrum kynram, namar ka dei ka jingduhnong ïa ki samla pule. Samla pule ban don ka jingher syrngiew, ka jingbym shngaiñ ka miet ka ïong. Bad ka kum long kumban nga sngew lada ngi phai dien bad ka jingïakhih jong ki samla pule ka skul bah NEHU ïa ka kynrum kynram, ka jingbym ïaid beit ïaid ryntih, khamtam ka jingfail lehse ka jingtreikam jong une u Vice Chancellor lehse ka pynlong pat ïa ki. Ngi nang khmih lynti kum ka seng ba na ka liang ki bor ba halor duh jong ka skul bah NEHU, khamtam Vice Chancellor un hap ban pynbeit kita jingduna jong la jong, hynrei ngi i pynban ba u pyrshang pat ban kdat ne ban thet kti bad ban kynnoh pat ki samla pule ba ki mih ïa ki kynrum kynram. Ngi shim ba kane ka dei lehse ka tactics jong une u Vice Chancellor hi ba kwah ban thet kti lehse ki kam jubok jong la jong. Ha kaba lada kam don kita ki kynrum kynram, nga tharai ki samla pule kin ym mih ban ïakhih ban shah thngan ki bnai ba la dep. Te na ka liang hi jong ka seng ngi dang ïai monitor kane ka kam ne khmih bniah. Bad ngi shu phah ka khubor khamtam ïa une uwei u nonghikai napoh ka department jong ka Hindi. Ngi shu ong ba pynbeit la jong jingduna ne pyrshang ban wanrah ïa ki kynrum kynram napoh skul bah NEHU. Phi dei u nonghikai, phi long kum u hynmen, phi long kum u kmie kpa ban hikai ki samla pule, hynrei kumba ngi i pynban ba u pyrshang ban confront bad ïa kine ki samla pule. Nga sngew kane ka attitude jong une u nonghikai, nga sngew ba ïoh lehse ka jingleh jong u kan ym kut ta ka jingpluh jong ka ding napoh skul bah NEHU, ïoh lehse ngi tieng bad lehse ïoh ka klang da kumwei pat, ïoh ka mih pat ka jingsngewpher jaitbynriew. Namar phi i kine ki jaitbynriew, ïoh lehse haba ngi wad jingtip ïa une u nonghikai ruh ngi sngewthuh i u wan na kara ba kumno. Ngi shu ai kyrwoh ban ai ban pynkulmar napoh skul bah NEHU, la phim sngew shongsuk ba phin don hangne poh skul bah NEHU, ba ha kali wad kam noh shawei. Lada ban pynkulmar bad ai ba kan skul bah NEHU kan ïaid beit ïaid ryntih bad ki samla pule kim dei ban duhnong ka jingpule. Ngi kwah ban i ki samla pule kin shong kamra klas, ngi kwah ban i ba kin shu mih jingkhih na ka por sha por. Lada ki mih ki kynrum kynram kumne, nga sngew ba kita ki bor ba halor ba peit ïa ka NEHU, nga tharai ki hap ban shim ka jingkitkhlieh. Na ka liang jong ka seng kumba ngi ju peit ju khmih bad ngi sngewkhia ïa ka pule puthi, te halor kata ka nongrim ba ngi ruh ngi wan ne ban ïa sngewthuh ban ïa syllok bad ki samla pule. Bad kawei ruh ka kyrwoh kaba ngi kwah ban kren shai ka long sorkar ba i kam barit nai pynbun kam te ki CRP hini. Ha ka por shah siat ïap ki paradoh parasnam hapoh Mukroh haduh san ngut, kano kano kali ka la phah sorkar CRP shatei. Por shah siat ïap 2010 paradoh parasnam hapoh Langpih, kano kano kali te pulit CRP ka sorkar ka la phah. Ine i kam NEHU i kam barit nga sngew ba nai pyn-ai ding bad nai pynpyrwok ki samla pule. Bad nga tharai ba bun balang u peit ba nga sngew ba lehse ka dei jinglehrain nga sngew ba nong. Bad khamtam ba kane itu i kam lei nga sngew ba tang i kam poh ïing ba lah ban beit tang NEHU kam donkam hi ruh ba nang ïa pynjrong khlem shabar.